Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Laingot kinong 3 months hubhag, kiba jumi syakmat nakapor banpet nakabenta kabha kamiat jong kinong belas ngi bat kinong di madan kiba kentup ya kakong Angela Rangat kakong wan penhun kharsentiu bat ubak kersoy bor pertu kila tap kerteng hakmat ki returning officer haka arterik urempang arjar arfulai ban aireng haka election syaki yeng dorbar thawan jong kejela kaban selong haka arpnyol terik urempang arjar arfulai kini kilaingot ki kertong kiba longru kinong yalam jong kakam Kilapan yang kajing kersan jong kipat ba nong tabut ke South Shillong constituency ke East Shillong constituency bat ke North Shillong constituency ban penjawab yaki hakani ke kenti kerang begin la ban penjana susu ya kajing syakri pat ba jongki Kermen bahkan ni kajing file nomination jongi kan poiru saya kata kajing job ke jongi bat halor kimat halor kinong rim ba ila epen syai la bun snem bat mentalele ba layak ke campaigning election ila ya kendu ik ba bat batai syai kimat jongi bat balai bang yakun election bat ni kermen ba kajing job kan dehi jong pat ba ban yok kamti biang yaki hop ban yok kamti biang ya kajing sisha ha ka sansar khadar kumbangi batai na basdang ka jing ya khun jongi mo kalong persya ka corruption and criminalization jong ka sansar khadar ha Meghalaya Nyo i bakala ahyar arsut laisut nakadaw bakidon ki katuka ni balak ni no e kabor upai ba bat ki pa bamsap bat ki pa pendon kam baklai kabor pan le ki kam ki ba long bean bat de na kadi kadaw ba ha Meghalaya mentas musi banong bangi la ahyar hadu kata-kata ha karoi kapar pinapet barok ki tu ki jingwat banyak jong ki briu ki balong independent ki penpau banadu ka umbam umdi Syuk kajing yok kam yok jam. Puli putih ka koi ka khia. Kedai ke ka ba ta asa din ka bala kan ran din. Bat ngihap banyak kam kenti bang ki hok. Halor ka reservation policy baki ong ban review kedai ka tu ka baki kwa ban pet ba num don kanu kajing syaliang kajing lek tu wat haba la yok ka kam. Haba don ki promotions ki transfers kum di kam tai mo ka roster system. But Ngis ngau ba bunsin ki break sha you right baklam dan katu there was favoritism nepotism out of which through which let's see ki bam dei ban yo hok ru ki yo ti hendrei ka wei padangi hapan sutho ba halor katu ka roster system ka hapan don ka kanja weightage ban pet ba there's a proper representation across districts across economic backgrounds namar baladangi kwa shisha ban kentio ni hapet yak takajing saadin so there should be also a point system district wise economic parity ban wan lam ke ya ka kambam sap ngatharai bat kani ngakwa ban ong shai ba itu ki political parties ki bala pelat ya ka manifesto ru kamdon ai shai halor kataka ban wan lam ya ka khoj ka suba haka sanchar khadar bat halor ka bam sap hi ning kong ni habban raikut bangide ban don kataka transparency and accountability hakajing trekam man la kasni te kumantangan chu ai nuksa ka wei habanga syajit kum MLA naka office MLA hapo shi benai ar benai ni hapan set up a transparency and accountability portal nang ba upat ba utip syai te from day one kat no pisa tingka ka ba wan shanu la allocate manu ba yo ka contract kata ka ditang halor ka MLA scheme chua ndai shu pada habangi ong ka bamsap ka corruption kadai ka abuse of power ru mar kata ni hapan pej ba shubu mentah kaliang ka kam ka jam habadon ke kijing le exam kijing ya hot interview hang tu ru kadai ban long ka basha na bas dang sha bakut which means that there has to be haka RTI ka don ka section 4 ka baki ong proactive disclosure we will push for government to ensure proactive disclosure in all its programs and projects. Try ki la abun ki MLA ki ba la serve 15 terms, 15 years, 3 terms, but na South Shillong kunju. Ndre ngam try ka don kata ba ong ba kunum la ban job. Tang nakadaw ba ki la don khat san snam. Namar ba upet syai halor ka kam ka jam ba ki tray. But ki pet syai shwai ka jing imla jong. Hato ngina ya chakmat ngi sa haju na ngina randin. Hato taka jingtuk kadang ban na emengi, badladangi
pej halor kita darangi bisa halor kita ki matrai ka saut chalong khatsan snem kadang bon ka jing sadin kani ka jing pendon kam bakla ban ong ban persang ban thit yaki pai ba kala ayat ka tu ka ni snem hre nga ik ba kadang sarthai su snem ki bladem but nangi nakakam te ni kranchai bangim ngat babarok ki bota ki dei ki ban chat ba ni persang menta ban counter ne ban pet halor kata kumnu ban yang persa ya kata ka pendon kam baklai ka isa dak ba ya kran ya selok halor ki issue halor ki nongrim ni ya ni batai kita bat nga tengah nget scam baki pai ba te kindon ki ba habala don ka choice ne ka alternative ka ba shai ba kin let chata seba im don dor su iki pisa sipor namar baka jingkular kalong bakin yo e ka hok mo kim de ki nong khong kim de ki man hab le pam le barabor ki MLA ndre habangi ni trai ngin pet baki yo iki hok bat habaki sim kulum iki hok ki babun and you convert that even monetarily ngatharai ki pat ba ki asmu thu bakal akham scam su jing im jok kumba pitip mo ka jela bar akawai hi kala ban ka jing dok 39% of our population is below the poverty line life okundai percent life okundai nak sispa ki long yeng brio ki don hapo ulan jok ta ka jing dok ti kum chu ha sau chelong ro kum kita ki badang ya sa ki badang hak ya sa ki don ki pun but de nak kata kadau pen ba ka jing yeng jongi ka long persa e kani ka bam sap ka jing le bi an nang bangin la ban rat ding khong ya ka jing dok ban la ban wan lam ka roi ka par ka badon jing mut ya baro halor ka ILP pitip ba ka sarkar kala pass resolution kani ka sarkar ka barang sudap rai kampat ai jubab su syaki pajba kampat batai sai la ja yu to resolution ka tangi di ban suthu ka wai duk ka bangi di ban suthu ka long ba ka ILP ka dei ka central prerogative ne kin le no ti kata ka dei ka ar ka bangi barok di pajba ngi hap sai bat sa ka wai ru ngatharai ka bangi hapania persang man puson man ta ka long ba ka dei ka jing sisa bangi hapania da ya kirit pat barok ka wai ka rihi ni hapania da ya ka jinglong terpang bat ru ya ki resources hendrai menta ka jingkeli ka bangi hapania tai hapadeng jongi hangi ha jela kalong bahato ka ILP kan la sisa na em ban ya da yangi hato kim don su na em sadaki wai da ki an ki ban ya da kuman ai noksa ya ka jaka ka puta syap khndo ka badai ka wai ka bakong san ha ka bayadai batka to kom im ka jongi bat kata ka identity ka baki ong ka jongi ni don kalan transfer ndeni tip sai baki don ki brio na po hi nang ni ki ba pen khen ya tu badi tat yang ni ti ngin hapo kita questions ni tip ru ba 76% of people in Meghalaya are landless kumno kalong kumta ba nyu ko riu nakasispa ngimdon ka jaka ka puta ban rap ngimdon ka jaka puta ban tei we ying trap ru kabamut ba ngin hapan sedang pet ki kita baditat yang ni hang ni hapo bat sakawai ru kajing keli kalong ba hato ka ILP kala na em ban te alakam bat ban khang ya kajing mon yu roj ban ya kajing tu klep ya ki resources jongi ki big capital ka bangamut ki company ki ba he hado ba teng ki klon sundon ya ka sarkar penyat maki kita ki questions ki bangi hapanya kelishwa badru habangi ong kadon ka jingdut bakata ka jing sadin hamdon ka roi kapa tingi hap thauru hato ka ILP bani rap ingi bani chakmat ne kandon kum ka jing khangla bat habang na dap juba kita jing kili ki ba nin saya ong ke babon ki politicians jongi ki la shu take advantage ya kani but hapor baki seng ya kato ka high level committee ru kiken mau mangi na katur ni submit ya kata ka recommendations jongi a written recommendation but nga kentu ya phiru usmu pha ban ya pan biang ya katu namar ba hap ban revisit teng ya kini ki jing tho ki bangi ai sa sarkar namar hang tu ru ngi ong pe chane habang ikwa kadi ban long a long lasting solution kam di ban long a slow burner issue ban one pen kam hakipor election hakipor by election ngiyo i baki pen KM ki pen ke ki brio ki khang dam ki manu ba jenja ulak bahab yat man kismi
Ti sakawai ru ngihap ban pet nakaliang jong kumnu ban redevelop ketika jaka ban pet bakan don ke jaka na benta ka bos ban biang tu ki yeng kisem na makarukom jong tei kalong subhuman. It's a human rights violation kumnu ka sarkar ka sha ki brio bakin tu. Ti sakawai ru mangini nakaliang ti hawkers ru ngila dawa baka jan chayo kadiban don ke jaka ban kin don ki yaki hawkers bakin bu ki mar ki matang tu ka hawkers market ru kala bandon kum ta ter Henry kawai ka bangim num sha lanu ru kalong bon wan biang su he aspa sashi sien ban wan klon itu ka jaka nama ki bun ki nong song yo ru ki kasi jungi ki bala ban pendon kam hai ka jaka habala redevelop ka 17 North Long constituency ka bakentup ya ka mo ndai ki ong mo khar constituency ka kentup gi arbenta kawai ka bangi ong tribal area kawai pada non tribal area ya mirlang ha ju tiga 17 North Long constituency ka de ka yeng ka jonga long khai nga wang do lok 3 ipa i jonga i de ba he iba chong mo khar me jonga ka mo khar ikmena kmesan gi men gi para gi jonga dan mo khar tamangi la ya sapyang de keleng ka no ba kata ti kata ka de ka pelong yang akan dia pun ada 17 North Long constituency ngalik school mo khar Christian porlok ki babon kita na jiao ho indo Pungta teter har santia watabru mission di kawai pat kebenta kelong ba kene kede kejing pun na kebenta ban penki empat ya kesensyat kadar kebabet kebahop bat keba yeng ha kanongrim jong kejing sisa bat mentan ngan angsong anang perkat aku por banga file ya nomination kawan ha kejing perkat jonga ada ngi trekam Aki kam sarkar jungi kumbangi tray ban pek benya yaki kot kisla. Kiba mengi ki kandidat rumila ban pen kre ban pek benya yaki kot kisla. But ki officer returning officer ki the pek benya ba kot kisla. Lada kani ke system kan beteng aku kom tray kam kebolong kebon wan ra si sai ka tray kam tray jam ke ba sai ke ba ajing ken namar mengi ki kandidat rumila ban yatulut kat ke ba nyidon nyimna ban buri. Di kani ke jingthui ke lomba in penim biang ikani ke jela ke ba aduk menta ke per capita income jong wei nong song jong ke jela ke de ke beritam na ki jela ki ba bon agari India but wei brio kamai simet tang apo propusan berkenai pawaja sisnem ni de ke jela ke beduk nang ta ka kot ke kia kumbangi ni hier setrai ada piong kata ke jingpang jong ki kelung bakimla bansan kata kalong stunted idan adu 100% nanta ki belong underweight idan adu 8% nanta ki pang atop idan adu khat 100% di kini isu ki bang ya banyak nanta sakawai ke balai kayo jam jong di kena samna ki jong kan North Long constituency ngala ring menta ngala yai ko win ki yeng na ko ki yeng sa ko ki yeng la nyop ka tli ki plai na pedeng di supportly ki yeng ki bangarung nriu nyo ratli ki yeng ki kon samla jong ki yeng kim don show ka nong ba ka jela la di tri saba la kalong kasi ba ki bam dei kasi kabumut ba kani kan nong ba ka jongi kani ka jela ka jongi kamdan ban ai ya ki kena samla ki jongi tika ni ka dei ka mat tu ka pangi hap ni nyuma ngi soto bahaga government sector ki kam sarkar kanno ya kala ban generate ka sarkar khat sana 4% kala ban generate ya ka employment rate pelat na kata kamna kabumut bangin haban thau ki lat ki lunti ban penroi ya ka spa haga jela ka jongi bagi khon samla jongi kini kam yo jam tendrai balai mundan spa haga jela ka jongi kawai ni ki dau bongsan mundan spa haga jela ka jongi kalong ka jing bam sam ban ngan IP de ka jingken na ka kai phot jong ka sarkari kata ka CAG report arajar khalai ka saut tera du khatnyo khatra lai spa klur ka khajna ka suja ka badai bandum kamtam no goyong lai spa klur mtip sanu baca kai ka tau under assessment under reporting
Kabumut kim sim assess ba, kim sim tho, kim sim wo ba, ya kata ke khajna ka surat kai, nangta claim report kata ke transportation you do yang, badha kesnam arjar ka kendai, report bagi pengkre ya kata ke citizens report on coal mining, hadian ke NGT ban. Ngilap ba kata ada ki jingken mo, hado si spa plur tam duna, kapisa. Kamsimuan cakap state revenue. Kabumut kadang ke illegal transportation of coal. Berkata ke pisah ke Sia jar klur kadai sanu kata ke jingkeli. Kabumut pila kata ke laispa klur ke Sia jar klur. Lada kala ne ngilala aman penan kam lala bantai hospital lala bantai school ki bopha lala ban ai ketulok ke biang ye kinoi kai lala ruban pen roi susu ye spa. Sakawai habang ye keren sepang ke unemployment atau sepang ke employment ke danru kata ke bagi orang ke underemployment ke bumut lada piyok kam mentagi babun ki kena sama piyok kam dia api benet bela hendrai ke jingsi ke minimum wage kami kali ke de ke berit ne ki betam ke Sikkim minimum wage ke ai ye ki unskill adu san spa tingka sisi klaim de ye keren le ye ke jela Kerala ke minimum wage unskill kalong hadu nyo spa tingka tam ti haga jela ke jungi mendai tang ke unemployment mendai tang ke jingkerdu kam mendai ke dandu ke underemployment ka bumut ni siu bai bela ya kinong tre kinong bela ki jungi haga dor ke batat lagi batat kumnungin em bat mangi na kanyang ke kenhun ke jungi ka kam ngila leru ya ke jingjurip akini ki kendiat singi namar ngidei langut nangi ngidei constituency keberan Shalong bat ki nong song snong jong ka nong ba Shalong kawai ka longyi kawai ka longyi keberan songut bakin im bat bakin laj fliak nu tu lan jong ka jingduk ki dan kam ban kamai arpo hajar si bnai hendai ya cheneng seron hengkeli mendan iba subla kunim tai mendan laj no neki nong tre sarkar taru kita ki regular government employee ki bala tre balas scam kita ti kila kambiang mo kinohi kai ru biong deficit kila biang kinohi kai sarkar kila biang dei kai private kanu kinyo iba su tre thomut thomat hangi mentalela dan segi contractual nata kiba thung legi labor contractor kadan ke jing khnyat ben din rei saki wei ru ki bangim ju ekra oi kitep ngade ngadan bagi nong dia madan tu lele ki kam lai lot in rei menta ki banyak rapido nang ta kitu kiba kinong tre kiba belah kaban yarap ye ginong pelong ye gi concert mo ta ki gig program ki bangi au kitu lele ki dan sabar nim empat dan kono no ka ain ke ban kudup iki ban pej ye ka bha ka miat ke jongki o ginong bela misteri kat kum ka labor law kila dan ke tu ka welfare board ke jongki nei mentangin ha ban dawa sana ka bentaki nong tre ying brio ban dan ka welfare board ha ka ba kinong ai kam kinok senyang kinong tre kamru kinok senyang nak bentar ke jongki dinrai mentang ya ban create ru ya ke welfare board ya ban wanra ya ke labor policy ban create ya ke welfare board nak bentar ki banyak rapido ki banyak taksi ki banyak bus nanti ki kitu mo ki ngisi order jimbang kitu Swiggy nanti ki gig workers kita ki de ki issue di bat mangi nak kaliang boro laingut ki candidate jong ka kam me ya ngila pen kre ya ki manifesto bat sian chising arsing in supply bat ke bak sultanat ke long ba kata ke manifesto ke bangingin pelaj kamdei bangi tho mdei ba tho ukur soi bor simet dani kongwan penhun simet dani kongwan jela simet chabaro lightly ki constituency ngila sam ye ki survey form bat ki bri ki jubab ye ki survey form bat ki kdo hangi ya ki mat ki ba pongsan ki bangi de bersih nakaliang ke jonga simet si ngai kun kum nong jok bat ngai kun ban poi se ka thong tin rei ka jingjiet bakin jiet yo nomi khman dani utau MLA jong da not chlo ki dei kita ki arpu pra le ni ki ap khunda le ni ki laipo hajar ki nong thep bo ndai nga don ke jinget ke baskem namar nga tip ba ke 17 not long constituency kedai ke mo menchwa kedai ke mokhar constituency ke bagi ong ke jabing jong ka judgment review ke jela tinrei menta yu constituency ki babun ki bri ki lai nang asta tinrei kham tam
kinong tabur kinong jit jong ke 17 not long constituency nga tip bagi day ki bri ki start ki sampang ki sutu ndai na lor kata pada kwa ru ban ni ki ya ki issue mla ban solve tangga ka por election hoi mangi kum gi candidate ni ham ban ya tu kita gimat kumbang ngalai keren ya ba manga ngan sim kum unong mi khma jong ke 17 not long constituency ni ham ban ya tu hinre kum no pada ki bri wilson ya ainga kalong ba in haban phai dien ngadewei pi ki haban kli jing kli ngadewei atu ngala judan em bentah ha ka kam sekri pai ba katate ka basai ar house nem o ngadana ka kam sarai balang kataru gede si bentah juga sekri pai ba ban mentaru nga beteng ya ga jing sekri pai ba dagani ga lenti bat ngaladan lupa ki isu ki bangingen ra baladagi pai ba ki jie hapo si spas ni ngilapun kre lupa ya ki plan buat ki program ki jong bangin le ayuna ka bentang ka constituency te ba pintip pada yu candidate ho pim menta ka kalong ka badai ki bri bin ong kumno ngin sania ai pi ne kumno ngin te tene pi haban pe arus nem ngale ayu haki isu gi banga jukran pi ka bokongsan ba pin kedo yu candidate lo ba pin tho yu candidate kalong ba pin tho hatu une jingmut ne abo ukran ye kanu ka isu abo sim ni kanu ka isu une ne em hadu ka kata le se ka de ba ki pai ba ki haban pe ka ba art pada ya ban thoru ka jinglong ka jingman ka tien ka thile ka ne ka tai te nga le chu pai ba da kata nga dei u pastor ar phus na min chwa nga latre ya ka kam pastor tin nga buram ru pada ya ka jing penyaj balang namar ka jing penyaj balang ka kren sai ba kino ki ba simbenta mending tang ba yang kum candidate wat ban ye de lap election ura pidang de poston teman san ki kendon ki ain balang kim sha ki khang abomot ba pihak ban i lada pi kwa watang ban kan bas yunu candidate tin rei nga ngala dab i ya ka kampas to nadu ke siterik unai tu araja kata kalasa kata gede ke ba kata ke juba ke ba ngam de pastor boningkong ban nganum deiru ba kado suaya nga pastor jong balang mokhari body room missionary Reverend JC Evans ulong member jong legislative council Karkandai Spa Arkuway ringkat bo Reverend JJM ni Kolsro nanta Reverend El Gatpo jong ka Church of England mi khmat ya ka Juwai constituency ha ka legislative assembly jong ka Assam Karkandai Spa Lai Pinyo nanta Karkandai Spa San Puara ka election ka beningkong siya ka ying dor bar thawan jong ka United Kasi Jaintia Autonomous District Council Reverend Mastu Singh dingdo ijob na sora dia sakiwe ki bawa krempat job tinrei ngadeiru pada bala sanjuri nga dekat theology kata ke jingpuli theology ke bang puli edu saw sansna kadon ke baki hakani ke juk mentaki ong kata ke public theology kabamut nga saki halor ke nongrim tenrai jongakum ukristan ubatip ke Bible dan ni uba puli ke sandur belai haga jingi Kristen nga sakhi sya ke perthai ha ke madan patba ya da ke banga yeng halor ke nongrim jong ke jingi jonga bat banga simru ya ki isu ki bakta ya ke longbri manbri ya ke imlang ke salang ya ke sensa ke tendrai haba pi simbade kita ki isu pinumla klam dan ke jingtip bat ke jing sempa nang ta sakawai ta ke public theology ke hikai ru yang i bat kala santo dinga bangin kren ya ke jingsi sha ya ke hop segi bor ni sensa bat kata ke Bible ru gadon ke ki prophet hendai ki litit jingkhang ha ki ying sim ban do yu sim pet sim pile kum tai ki bri pi nyon ben di ki khajna pi bamsap pile thok pile ti kata ke ba bala santo dinga ti hoi ngam peni khle ka kambalang kadon arbenta ka wei gede ka kam ka bekenjang si ka batang pastor bala benne kata nomor 8 kentang ni ndai kadon ru pada ka wei pat ka benta ka wangi ong kata ka
jing im ke bakan jan do ke bakan jan men ti habaya dei bakata kata tingadang beting namar na syakri padba katubui ke benta tengam langsung namar na mi na kam sarai parang dei kani ngadang beteng ka bamut nga beteng ya ke ke bangala jule arpus na min swa arsan na min swa ngadai ru kena wala long simbenta ba min swa mo lai arsan lai pus na min swa ku khat jong ka kasis kulen sulian den dan adab jing kuliah badang beteng sekiwe bagi activity ke joma ki kam di bangala dia kata lese ki nganget ba ki nong chong snong ba ki nong diet jong ka 17 not long ki sngo tho e kata ndai banga kursu ndai jing si sha le do ki snap hai ke jing kren ko jong Pope Francis wong yangi ki banget ki krista ba so ba min le bo i ki kti ki jong i wat ka kti tang ba nyim taban je na di ka kti ndai ni le hang ta ba ndai bangin kersum ndai bangin challenge ngin yang persya lada kadon ke bamsap ngin yang persya lada kadon ki kam bian ngin yang persya ba lada dandu ke kam ke ba ni sun iwei mo tu ke jing berbi ban isi uta kata ngi ha ban yang persya di kata ketiga nongrim